Te ha ka gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew ba U Jisu u jubab ïa ki Jiw, u ong ba u dei u Khun jong U Blei, U Kpa uba ha bneng u dang trei. Te ka daw U Jisu ruh u trei bun bah ki kam khraw, ki kam phylla hangne sla pyrthei. Namar ba u kam ba u ong ba u dei u Khun jong U Blei. Namar ba u ong ïa kita ki Jiw ba u dei u Khun jong U Blei. Ki bun ki briew kiba isih ïa u, ki bun ki briew kiba beiñ ïa u, ki bun ki briew kiba bynthiew ïa U Jisu namar ba u kam ba u dei u Khun jong U Blei. Hynrei da shisha u dei u Khun jong U Blei. Lada ngi lah ban pynim ïa ka mynsiem jong no re jong no, ngi la dei ki blei. Namar U Blei u pynim ïa ka mynsiem, U Blei u thaw ïa ka mynsiem. Phi i, U Blei U Kpa u thaw ïa ka jingim, u thaw ïa ka mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. U Blei U Khun, U Blei U Jisu Khrist mo, U Jisu Khrist u ai jingim ïa kito ki mynsiem kiba la ïap noh, ïa kito ki mynsiem kiba la khlad noh. Haba ngi shem ha bun bah ki nuksa ka Baibl ba U Jisu u ai jingim. U Jisu u khot ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin long ki khun jong U Blei, ban don ïa kane kajuh ka iktiar lane kane kajuh ka bor ban ai jingim ïa kiwei. Kumno ngi lah ban ai jingim ïa kiwei? U Blei U Kpa u thaw ïa ka jingim. U Blei U Khun u pynim biang ïa ka mynsiem kaba la ïap. Hynrei ma nga bad ma phi pat ngi lah ban ai jingim ïa kiwei kum ki khun jong U Blei, da kaba ïalam na ka lynti jong ka jingïap sha ka lynti jong ka jingim, na ka lynti jong ka pop sha ka lynti jong ka hok, na ki kam sniew sha ki kam bha. Kata ka dei ka jingïoh bynta jong ngi kum ki khun jong U Blei, ban ai jingim ïa kiwei, ban pyllait ïa kiwei na ka lynti jong ka jingïap, na ka pop. Ngi lah ban hikai da ka jingim jong ngi, ngi lah ban hikai da ki ktien jong ngi, ngi lah ban hikai da kiei kiei hangne sha pyrthei, ban pyllait ïa kiwei na ka lynti jong ka jingïap, ban pyllait na kiwei ba kin leit sha dujok, ban pyllait na kiwei na ki kam sniew. Te to ngin pyrkhat ha ka jingim jong nga bad jong phi, hato ngi long ne em ki khun jong U Blei? Hato ngi ai jingim ne em ïa kiwei?